Nga dei beit u fan jong Messi. Te lada ka ri Argentina hi kan rah hi ïa ka World Cup, ïa ka final jong ka World Cup mynta snem. Te kan long hi jingkmen kaba khraw ïa ngi hi kiba dei ki nongkyrshan jong Messi. Ïa baroh hi kiba ïeit ïa u Messi, ïa ka ri Argentina hi baroh kawei. Te lada ka Argentina kan poi hi sha ka thong kumba ngi mut ngi thmu, te ngin pynlong hi da kawei ka jingcelebrate kaba kham kyrpang kein. Namar ba ngi dei ba support bha ïa ka ri Argentina bad ïa Messi hi baroh kawei. Te na ka liang jong nga te kumta hi. Dei ba da ka ïeit bad sngewtynnat, itynnat shai ïa ka rukom lehkai Messi.